ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. UMDC jong ka Soren Kham constituency uba penyat sings im ularai ban mudui de ka jingtho sha ke Election Commission of India halor ka jingslam ban penlong ye ka by election ne ka election shiteng samoi hapo ka mauren keneng constituency ha ka jing ye keren bat ka Batisi TV uba penyat ulaong ba ka jingbo teng ban penlong ye ka election shiteng samoi ha mauren keneng constituency kala kenjo mentala jan hendreu benai kenti ha ka ba ka constituency menta kala shusha e konswet klem UMLA nado ka jing klatno jong UMLA barim uba David Nongrum Shushu ulo ongru ba unsa IT de ka jing tho ha u Chief Electoral Officer jong ka jilla ba untuk laru halor ka jing penslam je ke election shiteng samoi na kaliang donga kumu MDC jong kanega han son khamon kaneng ha keju ka for kumu candidate jong ka party National People's Party NPP kwa pensong Shak Election Commission jong ka jalami kalia CEO hakabide ba ka jing penslam ya kanega election by election ka badeban long hang ni po constituency moron kaneng te kanega jing penslam le se kabala tam ya kan rubanai mata kala banwara shibun bhaka jingdu nong ka bakrau yiki ba nong shoshnong joka di constituency namar ba de ki totally kishnong ki baju dan kam ya ka jing yalam nanti ka jing yarap na kaliang u MLA dari kumbalong mata kila sa konsulat klem dan nong nikmat dan ya MLA tena kaliang jongar so mentenpau jing so kya abide phani kam ba nakaliang election commission ni angnut bahkan penlong no shen ya kini election seketiga by election jong kenika mor kini constituency singi ngan sa pha na kini jing tho syai CEO hakabide bahkan ni jing penslam ya kini by election hante po mor kini kata kam dan jing e namar ba kam shong e katnu snem phiyo ban syakri ki bai ba hendai kebadan kam kumno phi syakri bai ba kata di kebadan kam dayo tang shisnem ne shisnem shteng hendai kumno phi tre kumno phi ai ka jing syakri ba hatam bai ba kata ka balong bodang bangsan na kam ta jing mentai jo bai ba ka jing e ka long ba bun bhan ki jing e kendu jong ki brio mo kam tam ki bai ba nong shoshnong habangi phai le shikini ki arsnem mentai kani dika snem ka ba ar ka bangi yo mat ikani ka jingwan jong dika klam covid 19 ka bala bu jing e shai ki bun ki long yeng long sam kham tam ye ki long yeng ki ba shania ye ka bam ba kin yo ka ba man siu bai wai tang da ka ba shu belas ngi te kani kala wanra shibun ki jing e kham tam ki tu ki banyak kali ki ba tre ki bun ki tre business but kham tam ki nong rep group kumju ki nong rep group ki ye kendu jing e pa mentah nak ka taw jong ni ka pandemic teng teng kim yo let's say ban pha ye ki mar ki mata ki mar rep ki jong ki ha ka por babiang ta ka daw ka dor ka mul kam long ka ba biang ka ba kin yo kai te susnei ba ban yo smo ye ka jing u jing nam jong ki nong rep kham tam hakanika dong kathan jungi ani constituency ki brang bun hi kumba nyu 4% la banong nyu na shispa ki dang de hi ki nong rap hakabite pat kata ki ba le sedangi yo dangi don yo nomi khmat un pensmo sha sarkar ye kita jing ya ke dan namar ba undon nomi khmat manu man pensmo hoi nakalang tonga hai ibor ibarit kum MDC ngawan man pensmo ngam klem shimla shong thai ban ra e ka jing e jong pai ba na constituency jongi ban pen smo sha sarka kami nanti ba let's say kani election kan long ploi nang ba ngin yo nomi khmat ba thamai na ketiga constituency ka jing ele ngimla hi ban khen sting lene bangin shim sting ya ga jing khun ni hap ban khun ritang ka wei kumu brio kumu MDC hakini ki snem ki bla dep ngala persyang hi ban trei la ka jong ka kamram ka ba kila ben shet ki bla tenrong ya kum MDC hai bo ri barit henry ngidon shibun ki ba ni kwa ban pen i kan ki babun ki kam ki ba ka constituency ka dan kam le si kum MLA te ka shong ha ki pa ba menta bat ngam artatien ba lada ngin yo ai kalat ban lej ban lum ye ki meeting ban lum ki jingilang ba ngin sayo
yang ke jingjok hakani ka by election. Ladak election commission kan sapenlong ikini election.